PE hapo gane ga YouTube channel don ka wai ka last video ka bangal da upload hapo hang nem bun pat kine ki pralog ki ba kale kane ka video nga upload Kumno Ban kamai pisa free live withdrawal ngapan iru ya kalente ban kamai bat withdraw na uno application ha kane ka video bangal da upload nga batai uno up udai uril ne ufik namar don ki ba kali sibun te ha kane ka video ka ba menta pan namar ki jingkali ki ba bun ngan reply ha kane ka video da ka ba ngai thu ya kalente ban kamai pisa leng ba uno application dekas namta kane ka video ngan pan ipi direct full screen jaga screen recording da ka ba ngapan i hapo uno application nang ba pen itu ya uno application bat ba pen yoru ban sedang ya kita kalenti jong pe ban pendap ya kita bat ban kamai ya ka pisa teu application ubang aku ban batai pi hagne video ukertang ru Mreward game and money gas baru bela ban download ya uno application napo ka Play Store te mentang ala da ban download ya uno application ngan klik na ka option open pan pen i ya pi ya galenti hapo jong uno application ba pin pendap ya kitas te pi hane kas pi na pedang du ke don kene ki coin section kajing mudang na kini ki coin kita ki balance ki bangila ban convert nagi coin saka real money te pi ya kena ka option reward bagi ai na try pi ya ka option tengah klik na kena ka reward hang ne lapan i yengi ya kalenti bangila ban convert ya kini coin da ka bangi convert ya ki saka pisa lan ya saka Google Play redeem code pi hang ne don atali ki benta te si jar coin ngila ban convert si pa tong ka gift card ka bangi yu nang ne ngila ban pendon kamika ladangi le ka ya ki kim ladangi proses kino ki option ki badai na ki gift code kepisa padang ne ngila ban transfer ya kepisa direct sa bank account jong ngila ne how UPI jong ni ba kepisa kan rung sa bank account te ka option ne ladangi ko ban share ya ka history pila ban like na ka option profile ka badan na padang kabadan na try do klik na kena ka section hane pi ya ka option history lada pi shaka kena ka history nga klik na kena ka option hane pi ki history ba pi redeem na pi withdraw ya ka pisa jong pi sa ka bank account pe hane pi bangala pendon kam ya kena ka application tala don ru ka history bang transfer ya ka pisa te nga klik back sa po ka home screen jong no application na ka end section te ka benta yang i hang nem ban kamai ya ka pisa na no application kidon ki option ki ba ai gi coin da ka bangi download lene ban play gi kim ki ba provide down application te ngilaru ban kamaya kine gi coin da ka bangi invite gi pralok songi ngilaru ban kamai gi coin da ka bangi download gi application ngilaru ban kamai da ka bangi pendep gi gi survey kum ki question answer ngilaru ban kamai gi coin da ka bangi page gi advertise video gi ba don na po jong no application ngan pen ep ya galenti ka ban kong ban kamai na no application kata kedai na ka play tan game pe hane don ki app bat ki kim ki ba ki ai hang ne ya ka option play now pe hane pi play now baru hang ne ki ne ki kim bala bu hang ne ki don ka option play now te hang ne pi ya ki ne ki offer kane kam ka web application la dangi download ya ka bat ngi penton kam hane pi mak ngi yo chi pa saposan lagi coin per tas padahal ka total ka like page kumpan reels pa live how are coin tahan ngan pen ep ya ka detail kan coin lana kan minute pi pendon kam ya kana application pi ya kana option more section na kana ka app ka pimut ban download da da pi kwa ban klik na kana option klik no na kana option more nang ta pi yang ne ki coin gi bangila ban yo ladang pendon kam ya kana application 10 minute ngi yo kan dai coin ladang pendon kam ya kana application ar minute ngi yo si phao coin padahal don ru sibun ki option pe na ar minute si phao coin nang ta lai minute sa minute ngi yo ya gine ki coin dala da pe kwa ban yo ya gine ki coin pick up ban klik na gine ka option play now nang ta sa download ya gine ka application bat sa open ya gine ka application klam da pendon kam ya gine ka application han retang da ka papi download ya gine ka application bat sa like ha ka home screen jong gine ka application ba provide da gine ka app nang ta hadin gine ki minute la da pi ya sha ya ka por jong pi ban spend hapo gine application ki coin hi kin one automatical hapo ka balance jong pi ha ka account Mreward jong pi
แต่ก็ในกระไดกันเล่นตีกับบ้านกองตั้งงานเล็กจะปลูกโฮมสกรีนห้ามในพี่อยากจะรีฟาร์อันงาคลิกในกรีฟาร์อันกัดนกคนยีลาบันเยอะละดังอินไวต์ยากิปราล็อกจงงี้แต่ห้ามในพี่ละดังอินไวต์ยากิปราล็อกจงงี้uno uba download ya kena application na link uba pisen uta uhaban register ya application ukhlem de pendon kam ya application tang ba hadin ba ula ban register phila ban receive as pa san pheu to legi kon ya kata ka chi pheu percent commission na web away upralok jong phi tela da don kam ya kena application download but share gi friend jong phiru phila ban kamai ya ki kon tengah klik biang bak nang tahang ne PE ya ki aptas sang ne PE la danga klik na kena ke option complete now karidara ke ngi chakine ki option ngan pen ya pi cha ke survey ta oi ke dai ke ba kham e yangi ban le ta la da pi kwa ban le ngan batai be ya pi hane kumno ban complete te PE la danga klik survey offer ngan sila ke wa ke option na gini ki option start henrei pe hane kala yaj be direct chakine ke survey te hane la danga klik accept and continue before you start earning pe hane kene ka option kila ai hane survey kumba saus pa kan riu kon chi pheu minute ngi haban pendon kam dai tengah klik na kene ka option kene ka dai ka por ka na kene ka survey te kene ka survey ka dai pe hane phi ya kene ka question pe hane question 1 to 10 te hang na ka jingkali ka banang kong in opportunity rs per year hang na ka answer jongi haban sa sang ne ka bomud la da dai ka answer jongi ki ai kini ki kon la da kam dai ka answer jongi ki pendu ya ngi ya kini ki kon kata ka dai ka survey te hang na ngan bak biang sepu kene ka home screen jong Mreward ban batai pat ep chekata ka last step ka bangi yo ya ki kon kata ka dai ka option ban pe ya ki video pat ban yo ya ki kon jala da klik na kene ka option watch video and kon ta ki advertise ki pawa ka screen jong no application direct hadin ba pila da ban pe ya ki da ki advertise ki kon hi automatically ki credit apo kene ka Mreward account jong pi ka pamut pihak ban pendon kam ya ki video ban pe da ka internet jong pi ton ta pila yo kan no ki coin pila ban receive da ki pheu hajar coin ru no application pila ban lai na kana ka option UPI transaction reward nang ta pi hane kan no coin pi don silak na ta ka option ka ba pila ban le nang ta hane pe hane insufficient coin na mar nga don tang lak pa andri pu staw ta ligi coin mar chu klik hane ka pen e pi dara ka galenti ban pendap ya UPI jong pi ban redeem ya ka money jong pi sa ka bang ka jong pi te ga ngai pila snga thu ya ga galenti ban kamai na po no Mreward tangan mengko je kena video pralog ngin sambiang haga next video okay